khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka KSU Seng Kmie u Bah Lambok Starwell Marngar u la ong ba ka sorkar ka dei ban sngew lehraiñ ban pynkynmaw man ka por halor ka ILP, namar ka sorkar India haduh mynta kam pat ai ILP ïa ka jylla katba ka Manipur ka la dep ïoh. U la ong ba baroh 60 ngut ki nongthaw aiñ ki dei ban shim jingkitkhlieh halor kane, la ki dei na ka liang synshar ne na ka liang pyrshah ruh. Ha kaba ïadei bad ka jingbeh ka sorkar Assam ïa kiba sah be-aiñ ha katei ka jylla, u Bah Lambok u la ong ba ka seng ka la peit ngor bha ïa kine ki briew ba shah kyndang ha ka sorkar Assam, bad shibun ngut ka seng ka la ïoh ban bat bad phah leit phai noh ïa ki. U Bah Lambok u la ong ruh ba kaba sngewsih ka long ba kiba ïoh bat ïa kine ki briew ki dei ki seng bhalang, ym kita kiba ka sorkar ka la bthah ïa ki ban peit ngor. U la ong ruh ba ka seng kan ym shong thait ban khynra na ka por sha ka por ba ki nongsah be-aiñ kin ym shong suk hapoh ka jylla. Ha kaba ïadei bad ka jingkren u Myntri ka tnat Excise u Bah Kyrmen Shylla ba ki banabar kin ym ïoh rung suk sha ka jylla namar ba ka la don ïa ka Land Transfer Act, u Bah Lambok u la ong ba ki bar jylla ki ïoh rung ha ka jylla lyngba ka shongkha shongman, ka khaïi pateng. Kumta u la ong, hangno ka don kata ka sakhi ba kine ki aiñ ki ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi. Kumta u la ong ïa u Myntri ban pynleit jingmut bad pynthikna ba ka ILP kan treikam, ba ki mat ti jong ki kum ki nongthaw aiñ kin sah, khnang ba ka pateng kan ai jingïaroh. Ngi ïohi ba dang khyndiat sngi na ka liang jong u Home Minister u la dep pynpaw ba ka sorkar Meghalaya ka la pyrshang ban khanglad ïa kata ka jingwan rung kyrthlep jong ki briew. Hynrei ha kine ki khyndiat sngi na ka liang jong ka KSU ka la lap ïa shibun bah ki briew kiba la wan rung be-aiñ, khamtam ha kito ki thaiñ Jhalupara shatai. Te kaei kaba phi don ban ong, kumno phi ïohi haba ïadei bad kane? I haba ïadei bad kane khamtam mynta ka dang kane jingïaid ban khynra ban pynpra ïa ki ba sah be-aiñ jaka phet phet jong ka jingleh sorkar Assam. Kine ki briew kiba shah kyndang nangtei na Assam ki la pyrshang ban rung sha man ki jylla jong ka thaiñ state dang ini. Khyndiat, taïew phi la i long ngai i kumba ki la thai khubor kumba 200 kali kine ki. Kumba don ka jingsuba ki dei kiba long shu wan rung be-aiñ sha ka thaiñ state dang ini i ba mut ban rung wat sha jylla Nagaland ba don ba ka ILP ba la pynphai noh. Te da ngi phai pat sha ka jylla jong ngi kaba ngim pat shym la don kino ki aiñ kiban ïada. Ka long ka jingtieng bad ka jingmynsaw kata kata. Te halor kata ka nongrim ba na ka liang jong ka seng ngi la bthah ïa ki shnat treikam bapher bapher ha ka liang jong u Bri Hynñiewtrep khamtam ïa ki thaiñ khappud bad long kiba peit ngor. Ki la peit pyrman naduh mynsngi mynshai mynmiet ruh bad kiba bun i ki la ïoh ban bat ïoh ban phai noh sha jylla Assam ki wan. Namar ki sngewthuh i kaba jylla ba suk tam kan dei ka jylla jong ngi. Ngi la i ka jingbthah na ka liang sorkar, ka constitution ban bthah ïa ki district bapher bapher ban long peit ngor. Hynrei sngewsih ban ong ba la ïoh ban bat ïa ki kynhun seng bhalang ym da ki bor jong ka aiñ. Te kata jingbthah jong sorkar la ka bthah naduh ka mynsiem ne ka shu bthah naduh tang shu pyndep ka rukom ruh kata ngim tip. Te ka sorkar hi ka lah ban jubab kata hynrei kumba i ma ngi ka long ba ka long synjor ba ka long laitlai naduh kata kata. Te da ka sorkar hi kam shim khia kum kane ka por ka jingma kan wan ïa ka jylla bad ïa ka jaitbynriew bad ka sorkar ba ka ban shim ka jingkylli. Hadien na ka liang jong ka KSU ha i bor barit jong ngi ngin pynthikna ba ngin ym shong thait ngin ym shong kli kti, ngi ïai bteng ban ïai peit ngor ban khynra na ka por sha ka por ba ki nongsah be-aiñ kim dei ban ïoh shong suk ban shong shngaiñ hapoh ka jylla ka jong ngi. Haba ïadei pat, kum mynhynnin ka sngi na ka liang jong u Myntri ba dei peit ïa ka tnat Excise u ong ba ka Meghalaya ka la don kata ka Land Transfer Act. Te kan ym don shuh kata ka jingktah lada kine ki briew kin ym ïoh shuh ban shong suk hapoh ka jylla jong ngi lada ki wan. Te kumno phi ïohi haba ïadei bad kane ban? Ka aiñ khyndew, nga ïohi ba kren shaphang ka Land Transfer Act, ka aiñ khyndew, ka kren shaphang ka khnet kaba hynriew. Ka jingkylli mynta ka long, kine ki nongthoh aiñ mynta kin leh aïu? Mano wanrah ka Land Transfer Act, mano wanrah ka pynïoh ka Sixth Schedule? Ma ki ki la leh la jong ka kamram. Hato kin hun noh ban shu kren tang ïa kita, ne ma ki kin thaw kin wanrah kiwei pat ki aiñ kiba kham khlaiñ shuh shuh. Ka jylla jong ngi ka nang bun ki aiñ, ka nang shngaiñ bad ka don jingïada. Bad ka kongsan ka long da phi kren, da ngi kren shaphang ka khnet kaba hynriew ruh, ka kham kren ei shaphang kata ki ban kam ban ong pynïeng khyrdop ban leit talasi mynder. La phi kren shaphang ka Land Transfer Act ruh, ong ba ki to, ïa ki bar jylla kim ïoh ban thied jaka. Hynrei ka syrngiew jong ki trai tre muluk ki la rieh tngen. Lyngba ka shongkha shongman, lyngba ka khaïi bteng kata kaba nimi ki ïaleh. Te hangno ngi ong ba kine ki aiñ la long foolproof ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga sngew ba nga shu kwah ban ong ïa une u myntri. Pynleit jingmut ban thaw ïa ka thymmai, pynleit jingmut ba pynthikna ba ka ILP kan treikam, ba ki mat ti jong phi kum kita ki nongthoh aiñ kin sah khnang ba ka pateng kan ïoh jingïaroh. Hynrei lada ka jinglong nongthoh aiñ ka shu kut tang ha some scheme, ban leit plie ïing dorbar bad kumta ter ter, nga sngew ba ka long lehnoh. Ngi donkam ïa ki aiñ kiban ïada ïa ka jaitbynriew, ïa ka jylla. Pyrkhing ïa kine ki briew kiba wan nabar. Ngi ïohi ba ha ki por kiba la dep na ka liang jong ka seng ka ju pynïeng khyrdop ha man la ki entry kiban rung shapoh ka jylla. Te na ka seng kan shim ne em kita ka sienjam ban pynïeng da ki khyrdop? Ha man ki sienjam ba ka seng ka ju shim, ka dei shi bynta ba ngi kyrsiew thiah ha ka sorkar, ba ka sorkar dei ban leh ïa ki. Haba kut da ngi pynïeng, ki ong ba ka long be-aiñ da ngi shim ïa kane ka sienjam ba dei tang ka bor sorkar lah ban leh, ki seng bhalang kim lah ban leh. Te da leh ka KSU bad kiwei seng bhalang ka long be-aiñ. Te ma kita kiba bat ki aiñ ki la leh ïa u pat. Nga sngew ban ong ba ka sorkar lada ka ong ba ka da ka ong ïa ki seng bhalang kam long, ai ma ka kan leh. Ïa lade ruh kam leh, ban leh kiwei ruh kam shah. Te nga sngew ba kine ki kiei baroh kiba pynlong pat ïa ka jingma ap ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei na liang jong ka KSU ngin ym kut, ngin ym shong kli kti. Da dei ban thaw ban pynïeng biang ki khyrdop ngin pynïeng. Hynrei ki dang don shibun kiwei pat ki la kynti ba ngin ïai bteng ban peit ngor ïa ka jingrung jingmih bad ka jingwan buhai shnong kiba nabar shapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Pyrkhing ïa ka jingwan rung jong kine ki briew. Te na ka liang jong ka seng pat kiei trai ki sienjam ba phin leh ban pynkynmaw biang ïa ka sorkar haba ïadei bad kine? Ha ka jingshisha lei ka sorkar ka dei ban sngewlehraiñ ban pynkynmaw, pynkynmaw. Baroh 60 ngut, ngan ym kren tang ïa kaba don ka liang synshar, ngan kren ong ba phi ba liang pyrshah na ka liang synshar ruh baroh 60 ngut. La pass ka resolution ha 2019. Ka jingkylli mynta ka la leh aïu ka sorkar halor katu ka resolution? Katno sien la bud dien ka sorkar India? Bad balei ka sorkar India ka pynslem? Lada ka Manipur ka lah ban ïoh, balei ka jylla jong ngi kam lah ban ïoh? Nga sngew ba ka jingkitkhlieh hi ka dei sha baroh 60 ngut kiba dei kita ki nongthoh aiñ kiba u paidbah jong ka jylla ki la jied, ki la shaniah ba ma ki kin wanrah ki aiñ kiban ïada ïa ka jylla bad ïa ka jaitbynriew.